Ka Election Commission jengkari India kalapan benai ka khat kendai terik uyayong arjar absau kum kasngi thebut syakayeng dorbar thawan Lok Sabha nak banta ke jela Meghalaya batkat kum ka jing betha nak Election Commission of India dai ban perking bahai ka lek kawan ki kali bat ki briu nak ki wei ki jela syakawei pan kum juru nak wei ke district syakawei pan ya ka West Khasil district syapang syatei sepni laker ka Kamrup rural district jongka Assam Kabadon San Pau San kilometer. Syatei mingi ke care da Ribhoi district, Syamingi la care da Eastern West Khasil district, Syatei la care da South West Khasil district, but Syapang Sepni la care da East Garo Hills, but South Garo Hill district. Kadon ke jing Sngaus Ir, yok don ke jing Rung Tu jong ki tiar pen mensau, lane ki Pisatu, lane ki jing di pen buat ki ban syalan hapok ke konstituensi jong ke district, ne ki weipat ki jela ne ki district. Komta, kenang ban yada ne ki ne, District Magistrate ke West Khasil District ubak Garrett LSN Dice IAS katkum ke bor balapan kup hapok ke kendon sispak sau-sau CRPC ulapan benar ban perking bat khang persya ke lek kawan jong barok ki kali shimet bat ki kali kamai bakin ya nak we ke jelas ko we pat ne nak we ke district sya ko we pat like no ki kali ki bakit ki mar ki badon kam man la kasngi ki badon duty election bat ki nong thebut ki bahab ban lek thebut ki wei pat ki jela ni ki district kane ka hukum kan tre kam no nadu ka saw ji jan met jong ka khat riu trek wi yong arjar arsaw bat kan tre kam bet kumne hadu ka sngi new bot kata ha ka saw trek jelew arjar arsaw shushu district magistrate ka West Khasil district hapo ka kondon i wei saw CRPC la penmi ya ka hukum ban mana bat khang persya ya barok ki trok kid doyong trok kid ding bakinia japo jong ka district nadu ka port nyau beje jan met jong ka khan riu trik uyayong arjar arpusau hadu ka nyau baje men step jong ka arpo trik uyayong arjar arpusau lapen mi ya kane ka hukum khnang bakan omdon kano ke jing bentot ya ka lek kawan jong ki nong tre sarkar ki pulit ki officer ki bere ban lek election duty syaki jakaba pero jong ka West Khasil district lada lap ya ki baile persya halor kane ka hukum kin sa syak pengat hapo ka kondon iwe pra jong ke Indian Penal Code khat praspa nrupho kane ka hukum kan tre kambet kumne tat hadu banda penmi da ko hepat ka hukum henre la dadon ki basyam jing e alor kane ka hukum kila ban wan mi sya ka office district magistrate ban pensyai bat pensisha halor kita ki jing e ki baki syam ne ya kendo